Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. Paidbah na ka shnong Baridua ha Ri Bhoi, kaba dei ruh ka shnong kaba don marsyndah bad ka Assam, hynne ka sngi ki la ïa mih paidbah na ka bynta ban pynkhuid ïa ki nala ba jakhlia bad kiba sma utung jong ka surok bah NH 37. Kaba pynkhuid ïa kitei ki nala la ïalam da u Bah Augustine Nongrum, Acting Rangbah Shnong ha ka Baridua. Nalor kata la ïasnoh kti lang naduh ki rangbah bad ki longkmie ka shnong Baridua, ha kaba ki la lah ban pynkhuid lut pyllaiñ ïa baroh ki jaboh jabaiñ kiba don ha kitei ki nala, da kaba pyndonkam da ki kor puh shilum bad ki trok dumper. Lah ruh ban kdew hangne ba ka jingdon ki jaboh jabaiñ ha katei ka nala ym tang ba ka wanrah ïa ka jingsma utung, hynrei ka wanrah jingeh ha ka por lyiur bad kaba pynlong ïa katei ka jaka ba kan shlei um, namar ki jaboh kiba sah ha katei ka nala ki set lut ïa ki jaka ba leit um. Ka la don ruh ka jingïakren ba ka nongrim kaba pynlong ïa katei ka nala ba kan dap tang da ki jaboh jabaiñ ka dei namar ka jingleh khlem akor da ki nongshong dukan harud katei ka nala. Ka Dorbar Shnong Baridua, hapoh ka jingïalam jong u Rangbah Shnong jong ngi, u Acting Rangbah Shnong, Bah Augustine Nongrum. Te im don ryngkat hangne, i don la ka kam la jong, te la ïoh ngi ba ngi peit ïa kane, kane ka kam hangne. Te mynta ngi na ka liang jong ka dorbar baroh jong ka shnong, ngi la mih lang baroh ban ïa pynkhuid ïa kine ki nala ba don kine ki surok, ki la jaboh. Khamtam kane ka por ngi ïohi na ka liang jong ka nala kane ka long kaba kham haduh katta katta ka rit. Ha por kaba slap ngi ha kane ka shnong Baridua hangne jong ngi, ngi shim jingeh ba bun ba ka lynti syngkien ka jong ngi ka dap lut da ka um, kam ïoh ka nala ba kan mih ka um, ka set. Te kawei ka long kaba ngi don ha ka jingma ruh ba bun ki khep, na bynta ka pang ka shitom ki wan na kine ki jaboh ki jabaiñ. Te ka long kawei kaba jingkyrpad ka liang kum ka dorbar shnong ka jong ngi ba peit mih tam ki nongmihkhmat ki jong ngi, ka sorkar, ka district. Ngi phai khmat sha ki khyndiat long ba kin sngewlem na bynta kane ka shnong Baridua jong ngi, ngi shem ha kane ka jingeh kaba ba bun ka jaboh ka jabaiñ kam lah ba kan leit ka um nangne ba kan mih namar lada ha por ba slap nangta na shiliang SRPK ruh la wan rung beit sha ngi shane. Ban da buh thap la kane ka shnong ngi la long kum kawei ka duriaw. Ym lah shuh ïa ka ban ïaid ban ïeng. Te ka long ka jingkyrpad ngi buh ïa kiba halor, kin peit, kin kren ïa kane hai ba kan pynheh noh ïa kane ka nala kaba don hangne haduh nangne sharum. Te kin ïa shim khia lem na bynta kane ka shnong ka jong ngi. Ki long kita ki jingkyrpad kiba rit sha ngi.